Khublei ïa phi ki paralok ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ba sngap ïa ki video ha kane ka channel. Te ha kawei ka video kaba la dep, ngi la dep ban peit lut ïa baroh ki tarik ïalehkai bad ka por. Kata jong baroh 48 tylli ki team kiban seh khun ha ka group stage. Hynrei ha kane ka video mynta, to ngin ïa peit kyrpang tang ïa ka tarik ïalehkai jong ka ri Argentina, ka Portugal, ka Brazil, ka Spain, ka France, ka England bad ka Germany. Ha kaba ka FIFA World Cup ka sah sa tang lai sngi ba kan sdang ha ka miet jong ka 11 tarik mynta u bnai June 2026. Te hangne mynta to ngin ïa peit shuwa ïa ka Argentina kaba don ha ka group J. Ka Argentina ha ka group J ha ka raw kaba nyngkong kan seh khun pyrshah ïa ka Algeria ha ka 17 tarik June ha ka por 6:30 mynstep. Ha ka raw kaba ar ka Argentina kan seh khun pyrshah ïa ka Austria ha ka 22 tarik bnai June ha ka por 10:30 mynmiet. Nangta ka Argentina ha ka raw kaba lai kan ïakhun pyrshah ïa ka Jordan ha ka 28 tarik June ha ka por 7:30 mynstep. Kine ki dei ki lai sien ïakhun ha ka group stage. Nangta to ngin sa peit pat sa ïa ki tarik ïalehkai jong ka Portugal kaba don ha ka group K. Ka Portugal kan seh khun pyrshah ïa ka Congo DR ha ka 17 tarik June ha ka por 10:30 mynmiet, kata ha ka raw kaba nyngkong. Ha ka raw kaba ar ka Portugal kan ïakhun pyrshah ïa ka Uzbekistan ha ka 23 tarik u bnai June ha ka por 10:30 mynmiet. Bad ka Portugal ha ka raw kaba lai kan ïakhun pyrshah ïa ka Colombia ha ka 28 tarik June ha ka por 5 baje mynstep. Ïoh lehse ka jingïalehkai hangne hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Colombia kan sa dei kaban sa itynnad bha. Nangta ngin ïa peit mynta sa ïa ki tarik bad ka por ïalehkai jong ka Brazil. Ka Brazil ha ka raw kaba nyngkong kan ïakhun pyrshah ïa ka Morocco ha ka 14 tarik June ha ka por 3:30 mynstep. Nangta ka Brazil ha ka raw kaba ar kan ïakhun pyrshah ïa ka Haiti ha ka 20 tarik June ha ka por 6 baje mynstep. Nangta ka Brazil ha ka raw kaba lai ka group stage kan ïakhun pyrshah ïa ka Scotland ha ka 25 tarik June ha ka por 3:30 mynstep. Kine ki dei ki tarik ïakhun jong ka Brazil kaba don ha ka group C. Nangta mynta to ngin ïa peit sa ka jingïalehkai jong ka Spain. Ka Spain ha ka raw kaba nyngkong kan ïakhun pyrshah ïa ka Cape Verde ha ka 15 tarik June ha ka por 9:30 mynmiet. Nangta ha ka raw kaba ar ka Spain kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Saudi Arabia ha ka 21 tarik bnai June ha ka por 9:30 mynmiet. Bad ha ka raw kaba lai ka Spain kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Uruguay ha ka 27 tarik June ha ka por 5:30 mynstep. Kine ki dei ki lai tylli ki jingïakhun jong ka Spain ha ka group stage, ka raw kaba nyngkong, ba ar bad ba lai. Ngin ïa peit mynta sa ïa ka France. Ka France kaba don ha ka group I, ka dei ka group kaba satar bha ki team. Kata kaba don lang ha ryngkat ka Senegal bad ka Norway. Ka France kan sa ïakhun nyngkong pyrshah ïa ka Senegal ha ka 17 tarik June ha ka por 12:30 mynstep. Kata ha ka raw kaba nyngkong. Ha ka raw kaba ar kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Iraq ha ka 23 tarik June ha ka por 2:30 mynstep. Bad ha ka raw kaba lai kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Norway ha ka 27 tarik June ha ka por 12:30 mynstep. Bad mynta to ngin sa peit sa ïa ka jingïalehkai ki tarik jong ka England. Ka England kaba don ha ka group L kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Croatia ha ka 18 tarik June 1 baje shiteng mynstep. Nangta pyrshah ïa ka Ghana ha ka 24 tarik June 1 baje shiteng mynstep. Bad pyrshah ïa ka Panama ha ka 28 tarik June 2:30 mynstep. Nangta to ngin ïa peit mynta sa ïa ka jingïalehkai jong ka Germany. Ka Germany kaba don ha ka group E kan ïakhun pyrshah ïa ka Curacao ha ka 14 tarik June 10:30 mynmiet. Pyrshah ïa ka Ivory Coast 21 tarik June 1 baje shiteng mynstep. Bad pyrshah ïa ka Ecuador 26 tarik ha ka por 1 baje shiteng mynstep. Kumta kine ki dei ki tarik ïalehkai bad ka por ban ïalehkai jong ka Argentina, Portugal, Brazil, ka Spain, ka France, ka England bad ka Germany ha ka group stage. Te kyrmen baroh kine ki team kin rung sha ka raw 32. Khublei shibun.